Kashnong mausmai nang thamai ilaka haringkat kisantri kintot ki bahakathan sora East Kasihil District mene kasim kong akadwai tarik layo ban kabriban ya kali ambulans lani kali kitnong pang kabala penyo du serdar kan mausmai nang thamai ilaka haringkat kajinga trelang jong ki borshnong hakane ka program ada haringkat ki executive member ki seng samlashnong ki seng logme long pa pat kiwe Menta mengarangkat bat iserdar rim inyo ban khap no yaw ribon jong kani kekali bat ngingai bo blei unyo ban kerku bakiai kiai barokhai kin long ki babit ki babyang nadu menta kasni ke menta nginyo ban khap no yaw ribon to ar hajar ar fuad kalong kasi ka ban sa jingken mau ya ka ilaka mau smai nong thmai ha ka bangi layo ban jam so wei pat mau jam jong jing sakri ha kisnem ki blalai no ngila persyang ban le bha kat bala ya ki parasnom bat na snowden bok bah ka ni ka tem jong menta artem ngayo ya ki rangba jong ka rangba jong ki snom yo ya ki rangba jong ka executive dorbar kilong sisa ki rangba ki bat tip briu tip blai ki rangba ki ba kasnong ka thau ka i bat ka burom bat kata baru khot kalong namar balai namar ba ka jinglong briu jong ki kilong kumta ki yo ya ka burom te kani ka si kan long ka basa jing kan mau namar balai bang yo ban sakri ya ki pai ba ha ka pang ha ka sitok kuda kumno kani ka sedang kumbang lios ngau na iwai ni kilong keme balong iwai na ki long keme jong ka seng kan thai hang ne po mo smai ilawan ban ut changa ban ong ba ban pasiaw yang ban ong ba hapo kasojong ila dangin yo asaya ka ambulans kalalong ka jingkerku te kumta hagani ka singi ka bamenta abang ila yo ban ya sanjor hapo ka dorbar bat ba ka dorbar kala pediang bat hagani ka singi ka bamentaru ni khot sendan ya iblawan men step ha ka we ka singi ban ong ban ajing mut ya kirang ba tingang ong tongin ya kaningin sia sanjor hapo ka executive dorbar bat ha ka dorbar bro ka we te ndai tang mariwan ra baru kawai ke dorbar kala pediak te kumbala ong kun samla menne service to man is service to god lani ka jing sakri ya kibriu kalau ngajing sakri ya blai ni baru khoi hang ni ngaku pusodar bat kirang ba hang ni kibadan ni don ban sakri ya phi ki pai ba jong ka mau smai nong thmai laka ka bakan thup na du nong thmai hadu thang kharang kani ka singi kan long ka basa jing kan mau namar bale namar bangiyo ban play ya kani ka ambulance ha kani ka singi ka ba kani ka ambulance kamdei jong ka jong kirang ba kamdei ki jong sodar ndrei kani ka ambulance kadei jong phi ki pai ba nong chok snong ki ba don kam ya ka ha kanu ka puat ngin sabu ya ka komiti ka ban pek bat penya ya kani ka ambulance ha kanu kam bat penya ti kani ka long ka jing sakri jong ka kan long nyau into artusa ka bamut boro man la ka kenta kani ka ambulance kalalong ever ready ban sakri ki pai ba nong song sinong jongi nanum kani ayak bede ki basabar namar kan song ayak hakani ka committee ka bangin perkhat langila ane em bangin nang keneria kakti sagi para marjan ki para marpa ki jongi kawai ngakwa banong ba kani ka ambulance abang ithiet betang kawai ka jing thmu kalong ban sakri ya ki pai ba hakapang hakasitong kanum long kum ka amkum gitu ki ambulance hagi wei pede ki jakka ki bangi yo ki ambulance ki poi keleng ki poi ban ikhwai ki poi ban le semaran football ki poi segi wei ki jaka na ka benta ka jing don kam jong ki he ki han jong kitu kitra ndai nga mentang pen tigna bakane ka ambulance kanum poi segi wei ki jaka ndai kan poi be tang na ki snong sa ki jaka sumar bat na ki jaka sumar sa ka snong be minum nong kum ki wei ki ambulance ki ban yaket mau kan ro ki ban yaket ya ki wei ki jingkit kane ka long be tang na ka benta ban sakri telada kalong hakata karukam kane ka ambulance kalong ready habaro ki arpusau kenta bat kawairu ngas balingi thit ya kane ka ambulance abang ipek kumba kalong menta baru khoi kibriu gileru spa kile don lagi jong ki kali ada pin phai hang ne sungi ki babun ki kali ki don ndai abang ipek apo social law ladang ini ra ya ki nong pang gileyu i ki kubwa ba ki bakhakhun ki khakhun no alenti namar balai ki khaki khun no apo ki taksi namar ba block kidon ki bapang ki bapli namar bakadon ka block Kinai dia taksi ikut mensiam no apa lenti kalau nggak bapang nut banyu
ba kini ki bapang ikut mensim no klem da poi saka jaka sumat dengan ngai ba kani ka ambulans kanong ka jing ku na ka benta ki pai ba nong song snong jong ibar Kit khot jong ka isi ibalat pedang ya ka jing wan uot ka jong nga ka jing tiet ya ka jing khang ka jong nga ka yeng ka jong pi la ka long men miet la ka long men step ban kerpat ban uot ban ong so snai se soldat penyo no saya ka ambulan hapo ka sidong jumi namar komba ka long menta house name arajar arfo arajar afuwe kadno ka long ka isang sat hadu ka tata babuan na pedeng jadi paras nong jongi di badan na pedeng joka jingpang ka jing sitom belaha banai wadawai bandra ya laki jongki kuon ngapen pa ko jas ngawo ka bakraw kamtam na kabenta jong ka Ram Krishna mission kabala ais mo ha ya ka boss na kabenta jongki parasinong jongi ban isim dawai dalor bakala aya ka dawai kadang asisu ya ka boss lesi kan ni ka day kajing sa utu jumut jong pi soldat bat itu ko jong ka isi bat ka sinong ka tha tenga pen pa ko jong sa khantam namar haba ngala lej bandut soldat flap pli ya ka jingkhang da ka ba kani ka kasni ka ba ngahi hala ka jong ka mensiam na jong ngasno kumen bam don sio mano bala ban batay namar kala orlang baglayo ya ka ka ambulan ki para sinong ki para thaw iba iye jongi kilala asisya ban pendat kami ya ka komba ini ban Ahmad ya keren ya ka baniyo ya kata ka ambulan namar kata soldat ayu kaingin Ahmad na banta jong fi ngamdani ay roem kijing bah bagijing isnay ki jong fi bagijing si squad jong fi nakabenta jong nga kung kariyo bantay nakabenta ya laga jong ka sinong kata ublayon kurku nakabenta jong fi unang aya fi ya kamet ka bakot bakya siyang pra siyang siyang emte medemsan ublay sibon tang kinigi